shnong Lapangap kaba hap hapoh ka thaiñ Khanduli, West Jaintia Hills District, bad kaba don ha Block 1, ka dei ka shnong kaba ïa marjan bad ka shnong ki Karbi, kiba dei ki nongshong shnong jong ka jylla Assam, bad kumba long mynta, la jan man ka por kane ka shnong ka paw ha ki lad pathai khubor namar ka jingpyni bor jong ki paid Karbi bad ka sorkar Assam. Hynrei haduh mynta, kumba phla da ki paidbah jong katei ka thaiñ, ka sorkar Meghalaya kam shym la leh ei ei, wat haba ki ju ud na ka por sha ka por. Katei ka thaiñ ka hap hapoh ka jingïakren pynbeit pud kaba dang shu dep pynsdang hapdeng ki artylli ki sorkar jylla ka Meghalaya bad Assam. Hynrei ka jingjia kaba jia ha ka 26 tarik u Nailar 2023, ha ka por 2 baje nohphai sngi, kaba la pynlong ïa ki bor pulit ka West Jaintia Hills District, kiba don tang 14 ne 15 ngut ei ei ban hap ban her krad na ka jingthmu wan thombor bad shah thong ha ki Karbi, kaba la jia ha ka shnong Lapangap, ka la mih ka jingshah beiñ shah kynthoh lyngba ki nongshong shnong ka jylla, mar ïa mih katei ka khubor lyngba ki video kaba ki la ïa nujor ïa ka jingjia ha Thangskai, East Jaintia Hills District, bad ha Lapangap, West Jaintia Hills District. Ban tip pat ïa ka daw jong ka jingphet, ki pulit Meghalaya kiba la kieng atiar na katei ka jaka la ïoh ban ïakren bad u Superintendent of Police ka West Jaintia Hills, u Bah Chemphang Syrti, uba la pyntip ba katei ka jingjia ka mih na ka daw jong ka jingleit jurip ki pulit ïa ka jingshah phut ki tynrai dieng kiba la thung da ka Basin Development jong ka sorkar Meghalaya, kaba la ujor da ki nongshong shnong jong katei ka shnong. Une u SP u bym kwah ban leh ïa ka phone in kaba dei kum shi bynta jong ka jingtreikam kaba ki lad pathai khubor ki pyndonkam, u la ïathuh ruh ba ha ka por ba ki pulit ka Meghalaya ki leit ban jurip bad poi ha kane ka jaka, kynsan kynsan u paidbah uba don palat spah ngut u la mih ban beh ïa ki pulit. Na ka liang u SP u la ong, ka jingphet kam dei ba ki pulit ka Meghalaya ki tieng, hynrei dei na ka daw ba ki kwah ban kiar ïa ka jingïaumsnam. U la ong ruh ba lada ki pulit ka Meghalaya ki don tiar siat, kim phet bad ki pyni bor, kaei kaban jia? Na kata ka daw, ki pulit ki hap ban phet bad ban ïeh ha ki bor ba halor ban ïakren, namar ba na ka liang ka Assam ka buh ruh ïa ka jaka shong rieh tngen lane ka temporary shelter jong ki pulit ha katei ka jaka khappud. Bad na ka liang ki pulit Meghalaya pat kim lah, namar ki hap ban ïoh ïa ka hukum na jrong. Nalor kata u la ïathuh ba lashai ka sngi na ka liang jong u kum u SP un dang pynbun briew, namar kiba don mynta ki dei kiba don tang ban ai pahara bad jingïada ïa ki paidbah. Kum ban shu pyntip, ka shnong Lapangap na ka por sha ka por ka mad ïa ka jingshah leh dusmon ha ki Karbi da kaba shah pynjulor ki jaka rep bad kiwei pat ki kam pynsyier ïa ki nongshong shnong. Dang shen ha kine ki sngi ki paidbah jong katei ka shnong ha ryngkat ki dkhot ka KSU West Jaintia Hills District ki la rah ryngkat ki tiar ïaleh ban ïakhun pyrshah ïa ki Karbi kiba thmu ban wan thombor ïa ki lyngkha ki jaka rep ha katei ka shnong. You try to control all the people, but why from your side they come, We are controlling, na. Across to this side, sir? No, no, we are controlling, na, we are send back already. Yeah. The main thing I want to request you, please don't You don't, you control your public, sir, we are controlling you. Please don't let the Karbi people to cross. You also don't let your Khasi. Yes, yes, sir. Okay. Because if they cross, we also, we cannot control them. Okay, both the same things will happen now. You are here, why you cannot control? Why today they come to this area? Yes, because Likewise, on that day you come, huh? Like same thing. We don't Sometimes, see, sometimes but they became excited na, ha. So ultimately we control and they are brought back na, isn't it? You see, from yesterday and today also we try to control our people, but today the Karbi people, Okay, now is no one here na. To this side. The thing only that it will be better, no, sir, if any group of people from Karbi side. Oh, yes, yes, yes. Actually, what happened na? Just stop them, Some don't allow them. Council delegates came here to visit the. No, it's better to stop them, no, sir. No, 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 no. You do the inquiry, you submit the inquiry to them. No, no, no. They will satisfy because from our side, from our side, we are doing the inquiry. No, no, We give it to them. They are coming to see the villagers. Yes, I know, sir, I know. Right now also we are having the information that there is one hut there that has been burned down. But we don't want to do that because where? They No, no, that day you have. No, but this morning only we got received the information. No, this morning only. You can just, your house is still there now. Yes, sir, yes, sir. But still there. On that day you have, you went, Yes, that night we went already. Still the house is still here now. Yes, sir, yes, sir. No one burned down. Who Yes, sir. Burned down?